Ha kejingnya kenan hapdeng ke Iran, Israel buat ke United States, lalap bon ki benta jong ki misail, ki bela hap ha Israel buat West Bank. Ha ki Shillong kum ke Nablus, buat Ramallah, na yo iye ki benta jong ki misail, ha ki jaka pat ba, buat ha ki skul ru. Kibor sorkar kila penmi jing Maham pat ba, bakim day ban kta nilet hajan kini ki benta, namar kila bandang don jing ma, batla ban bethay ni don benta baminsal. Watla kata na yo iye ki Khynnah bat ki samla ki bedang Ialehkai hajan kini ki benta don ru ki Shon Dur bat kini ki misail hinre kani ka long ka bama shibun kani ka jingjia ka pin ba ka thma kala nang jur bat wat ki benta jong ki misail ru kila long ki jingma ya ka jing impact ba.